Lane ym dei jingpynbeit ïa ka jingrwai lane ka jingshah, hynrei peit ïa ki mat. Ka mat jong phi ban theh vote kan dei beit ka roi ka par. Uno uno u nongmihkhmat, lada wan pan ka vote jong phi kaba kongsan, dei na bynta ka MDC ne MLA ne MP, phi buh beit kata ka jingkylli. Ai ïa nga kaei kata ka blueprint, kaei kata ka mission jong phi ban pyndap na bynta ka constituency jong ngi lane na bynta ka jylla jong ngi. Phi don ne em kata ka jingpyrkhat ba phin biang, phin wanrah ka roi ka par, phin biang pynbiang ki kam production jong ngi, ki khynnah jong ngi. Ki khynnah jong ngi lashai ki la pass, kin ïoh kam ne. Hynrei ïa ba mynta, ïa ba mynta paralok ngi ïohi ba, i kumba 2 lak. Hynrei dang don ka jingkyrmen. Dei ban don ka jingkyrmen, ngam hiar sha madan. Nga hiar sha madan kum u kyrtong shimet kumba la ong. Ngam khuslai ba ym don party, ym don ka party namar da phi jied na kano kano ka party, phi leit hi marwei hapoh ka parliament. Ngim donkam ngi hap ïoh briew. Namar phi lah ban peit ka party ba heh, phi ïoh briew ba rit, phi ïoh ka party kaba shongshit, phi ïoh briew ba ktien thylliej kaba ym biang, mar shen poi ha parliament un shong sha kyndong. Ym tip rai ïa u, ym tip kaei ka jingbha, kaei ka jingsniew. Hynrei donkam ban phah ïa u briew ba la shemphang. Donkam u briew ba la biang ka ktien ka thylliej. Donkam u briew ba la ïohi ka pyrthei ba ka roi ka par ka dei ban wanrah kumne. Ngi dei ban ïakren kumne, dei ban ïasaid ïa kumne hapoh ka parliament. Namar hapoh ka parliament phi shong hapdeng ki snar, 555 ngut ki snar, phi dei marwei ba dei na kine ki hynñiew tylli ki district jong ngi ba ngi phah uwei MP. Lada ngi bakla paidbah, nga kwah ban ban ïa kane bun bun sien, shi janong shi hajar sien ngam sngew ei. Ngan ban ïa kata, phi peit ïa ka lawei ba thymmai. Pyrkhat na bynta ki khun ki kti jong phi. Kumba ngi la biang, nga ruh nga don ki khun, i khun ba leit klas 12, nga khuslai na bynta jong i. Ba lashai lada pule im ïoh kam ne, kumba phi kine kpa phi sngew ki khun jong phi, kumjuh nga sngew. Nga dei beit u briew ba na ki paidbah. Ngam dei ba nga trei shitom naduh ba dang rit haduh mynta. Haba nga leit ïa ka pule hapoh BSc nga shong wai. Hapoh Shillong. Nga ïoh kata ïoh, nga ïoh ka mynsiem shisha namar ka um jynjar. Hynrei ngam khuslai, nga leit pule ïa ka BSc. Kumjuh ba nga leit ïa ka MSc ruh nga trei shitom, nga shim tuition ki khynnah. Leh PhD nga trei shitom. Katba dang trei shitom u Trai na shitom u ïarap. Donkam kata ka khubor ba phin sawa paralok. Ïa ki khun ki jong phi, pynshlur ïa ki. Ong ïa ki wat shah ban ha ki jingeh. Ha ka jingim jong ngi ka jingeh kan wan beit. Lada ngi ram dien, lada ngi kyllon noh, ngim lah ban thaw ïa ka lawei jong ngi. Lada nga ruh dei ha kato ka por ba nga shong wai, nga jynjar, nga phong da ka juti bajot, nga phong ka patun bajot, nga wad ki jaiñ second hand, katba ïoh napoh ka overbridge jong ngi hapoh Shillong, to ka dang don, mynta kam don shuh, katba ïoh nga phong. Hynrei ngim salia, namar nga tip, lada nga trei shitom 5 snem, 10 snem, 15 snem, ngan ïoh u soh ba thiang. Kata dei ka khubor nga kwah ba phin rah sha ki khun jong phi, khamtam kito ki longïing kiba kham jynjar. Wat sngew sheptieng ei ei. Pynshlur ïa ki ba kin pule ïa ka jingpule jong ki. Long katba long, nga tip, hooid, nga sngewthuh, teng khan la ban palat ka jingeh, la ban palat ka jingdawa na ka ïing, ïa ïeh ka pule puthi jong ki shatei sawdong. Hynrei la dei ka por ba ngin kyrshan, tang ba la bun pat da kawei ka jingmut. Khamtam ïa kito ki longïing kiba duk, kito ba ñiah taxi, kito ba die jingdie madan, bad kito ba trei bylla. Namar nga tip, haba phi ïatrei kine ki kam, ym thikna mynta ka sngi phin kamai katno. Haba phi kamai khyndiat, phin kunai katno, phin pynlang katno. Hynrei jia ba jia ïa kita, ki bahaïing jong ki, ki khun ki kti jong ki bapli ki la duh jingkyrmen. Namar lada dei u kpa ba ñiah taxi lane u die jingdie madan lane u trei bylla, lada jia ïa u kpa lane ka kmie kaba kyrshan ïa ka ïing, ki khun ki kti long mynta. Donkam ban wanrah, ta ka daw ha ka ngam phla mynta kaei ngam mut. Hynrei nga la buh ruh ïa kane ka mat ba ngan wanrah ha, ngan seng dur ha kata ka rukom ïa kane ka jingmut jong nga ba ïa kito ba jia kum kata ka jingjia ba ngim lah ban pynkhreh lypa, ki bahaïing bahasem jong ki, ki khun ki kti jong ki, kin ym duh jingkyrmen, ki lah ban pynïaid ïa ka pule puthi jong ki shakhmat khlem da don artatien. Kata dei ka jingthmu jong nga namar haba nga la ong na, haba nga ong ka jingthmu jong nga ka dei ba 5 snem, 10 snem, 15 snem, 20 snem, ngam tip katno ban shim por, hynrei ngin ïa kiew salonsar. Ngin ïa kiew, ki thaiñ nongkyndong ki hap kiew. Ngi la don lypa sha jrong, mynta la dei ka por. Nga barabor ong ïa kata. Ki nongsor kin ym sngew ei ei. nga. Ka roi ka par ngan wanrah tang ba ngan sdang sha ne ki thaiñ kiba duna eh. Ïa kata nga la dep ong ngam don ei ban buhrieh, nga dei nonghikai, ngam don buhrieh. Nga ong ban markhmat ïa ki nongsor, nga peit phin jied ïa nga tang ba don ka jingsngewlem ïa kiti ki para doh para sna jong ngi kiba don ha ki thaiñ nongkyndong ba la duh ïa ka jingkyrmen, la duh ka roi ka par, ngi donkam. Ngan sdang sha ne kito ba jynjar eh, ngan sdang na kiti ki shnong kiba duna eh ka pule puthi, bym don hospital, bym don ki surok, lehse kim don ki jingïoh jingkoit jong ki. Donkam ban pynrah ïa ki. Lada ngi la pynrah ïa ki kham sha jrong, lehse 10 snem, 15 snem, 20 snem nangne, ngam tip, ta ka daw paidbah wat sngewthuh bakla. Nga khlem ïeng kane ka election tang ban ïeng election MP. Lada dei kata nga tang ba briew bym don kata ka mission. Haba nga la bud da ka mission, don da ka jingthmu, ka jingthmu jong nga ka dei ba sa jngai bha. Ban ïoh pynurlong ïa kata, nga donkam ka jingkyrshan jong phi. Kaei ngan leh kata phin ïohi hadien ka election. Hynrei kane ka election dei tang ka jingsdang. Ka jingsdang ban thaw ïa ka Meghalaya kaba thymmai, ka jingsdang jong ka nongrim kaba thymmai ngi donkam. Ngim buh ma nongrim kumba nga la ong. Nga bad phi ngin ïa snoh kti lang, ngin ïa tylli kum kawei ka jaitbynriew jong ki paid Khasi ba ïar kumba nga ong. Ngin ïa tylli ha shisur ba phi ha kane ka election 2024 jong ka MP. Phin jied ïa nga kum u candidate jong phi, phin ai ïa ka vote kaba kongsan eh, leit thep vote. Paralok, donkam ban leit thep vote, wat ong ba eh ka MP election ngam don interest, ngam ithuh ïa uta, ngam ithuh ïa uta eh. Nga kwah ba phin saphriang ïa ka khubor ba man ki shnong ki briew ki dei ban mih ryntih ban leit thep vote, da thep vote sngewbha ai ïa ka vote jong phi ïa nga. Ym dei ba nga pan, kumba nga la ong ha la i Professor Purang, ka kam ka jam nga la biang ïa ka NEHU. Ïoh phi mut nga hiar madan ngan kamai pisa. Nga la dep lut ki kamram jong nga kaba dei ban dep. Hynrei la dei ka por ba ngan ai lem. Nga don kata ka jingtynrang ba haba nga la ïoh kane kane na kane ka shyiap na kane ka khyndew jong ngi, nga lah ban pynphai aïu. Ka jingkylli ka wan ha nga, kaei nga lah ban pynphai? Kaei nga lah ban pynphai ka dei ka jingbha, ka jingkyrshan bad ban rah lang ïa kito ki thaiñ nongkyndong, khamtam kito na ka ïing kaba duk ba suk. Kumba nga la ong, ki ïing ba la biang eh ngim khuslai. Bun bun sien ngi ong ki ïing ba la biang eh ngim khuslai. Ngi khuslai tang na bynta kito ki ïing kiba kham jynjar, shem ka jingban ka jingduk bad ka jingeh. Nangne ka kynti nga kyrpad ïa phi. Shuwa ba ngan shong, nga kwah ban ban biang sa shisien paidbah. Pyrkhat tang kawei ka jingmut ba nga mynta lada nga leit thep vote, ngan ai beit ka vote ïa u kyrtong ba wanrah ïa nga ka jingpyrkhat thymmai, ka jinglong thymmai bad ka lawei ba thymmai. Lada ngim pyrkhat, ngin long biang kumne, ngin ai sha ïa ujuh u briew, kam don jingmut ei ruh em. Wanrah ka jingkylla, namar ka jingkylla ngi donkam beit. Ngi ïohi ka Laingshaw la khlem ka jingkylla ym long. Ka jingim jong ngi kam lah shuh ban long tang hapoh ka jylla Meghalaya. Kane ka pyrthei baroh kawei ka la dei ka pyrthei, ka la long kum kawei ka shnong mynta. Ngim jngai shuh mynta, phi leit ha YouTube channel, phi kwah ban sngap ïoh no no shano shano ïoh ha kano kano ka jaka ba don hapoh pyrthei, phi lah ban ïohi, phi lah ban peit ki video, phi lah ban sngap, phi lah ban peit ïa ka jaka, ka pyrthei ka la rit bha ha kane ka juk internet jong ngi. Nga kwah ban ban sa shisien paralok. Lada phi ibit ïa nga, ïa kata nga ong shong, lada phi ibit ïa nga, ai ka vote jong phi ïa nga, ai ka jingkyrshan jong phi ïa nga, phin ym babe. Kata dei ka jingkular nga ai nangne na, tynnoh nangne, na kane ka byrna jong kane ka ïing, ba phin kynmaw ba ha une u snem 2024 phi la rai kut ban jied ïa u kyrtong uba biang, ba ngin phah shapoh ka parliament. Ym dei u kyrtong ba duna ka pule puthi, ym dei u kyrtong ba la duna ka jingïoh jingkot, hynrei u kyrtong ba la biang ïa. Namar phin sngewthuh ba ka tulop jong nga lehse ka ryngkat ka tulop MP. Ïa kata phi dei ban sngewthuh namar ym dei ba nga ïeng ban kamai namar ka tulop jong nga ka long ryngkat ryngkat, ym dei namar nga donkam pisa, nga donkam ban bsa ïa ki khun ki kti jong nga, nga donkam ban siew ki loan jong nga kumba phi long ma phi baroh. Ta ka daw ngam lah ban wad ïa ine i kam barit, nga hap wad ïa ka kam kaba ïahap kyrdan bad nga, ka kam kaba ai nga tulop kumba ka NEHU ka ai nga, lehse ka tulop jong MP ka ryngkat bad ka tulop jong nga. Kata ka donkam ba ban sngewthuh paidbah, nga khlem ïeng election ban kamai pisa. Nga khlem ïeng election ban bam shi na ïa jong phi, nga lei nga ong. Paidbah donkam ba ban sngewthuh ïa kata. Ki nongmihkhmat, MDC ne MLA ne MP, ym don hok ba kin bam shi naya ruh ka pisa ba dei ban wanrah ka roi ka par jong phi. Rai kut mynta, saphriang ïa kane ka khubor. Kylleng sawdong kat shaba phi don ha ki shnong bapher bapher. Rah kane ka khubor ba ngi la rai kut ha une u snem 2024 ba ngin leit thep vote. Man ka ïing, man u nongthep vote u leit thep vote. Bad ka vote jong phi ngan kyrpad ba